Kerteng Daker lang Mylliemngap, asyong asa haumpling dong sheneng block 4, but Trei kum electrician, kum electrician, awat ngatai ka kam kum manle ki wiring, kalaban day house wiring, commercial wiring, industrial wiring, kum juru install ki solar panel, ki CCTV installation ru. Kerteng Daker lang Mylliemngap, asyong asa umpling dong sheneng block 4, ngatai kum electrician. Mentang adon kum ba prasnam tam ye. Oh ya kini ka kam te ngada pulih hadin bang adep ya ba khadar ka jonga ngapulih po ITI Renja Shillong hoj hadin kata bang ada ban pulih ke lam training so syapo Odisha haka wena ki jaka I training kum ka CTTC bala pentibet yang hang tu kum solar installation kum juru washing machine installation. Ngajudan be kajim ko jonga mo ningo nge ba ngakwa be bang antai kam machong namar ba Masko ba ladangi Trei kamla jong hamyo kalat kalenti ngalong bos halade ngadon ru kata kacingkwa kacing trang kajonga ban yarap ru ikiwe ma kuna ban ai jam ikiwe adin mang ada ban pule ka yakne electrician po ITI hoj baro ki ba pule na po ITI ki yo be license wireman hadin arsnem bang yo wireman ngila ban apply so ka supervisor license yakane ka supervisor license kadon part 1 hadu part 10 kaba ka sarkar hi kala kapan kre ki exam ki form ho banai ba shpo yangai hilade ngadon ka supervisor license ngadon ka part 1 part 2 part 3 6A ka 10 ka pamenta hoj kinsadon sa ka exam ta stem bang dapan kre ka exam ru ban penhe shu ka license jo kiap her namar ba part 1 ka day namta ka single phase part 10 ka day namta ka 3 phase ka 3 ka day namta ka DC AC apparatus ngi encourage wangi pinchlo baro da sim pipuli ban pendap long pinyo kambon ki chingtep haba pidon ka license ru long ka kam ko pitre ki briu ki sngo shngan ki khotre pi haba day kin ki CCTV installation ru ngatrei ka ne ka kam ngala install ki CCTV how ki bon tli ki jaka kumjur kum bangal ong ma hadin gajing puli jonga na po Orissa na syate ki la pentibet nga kumno bangan repair ban install ki washing machine hoi kum pi ong ma ki kam te ki bon ki ba ngala pedep kum bangal ong adun prasnam tamme kwen ki kam ka bang saj ka mau ka dik badang pendep mencam snam hi kata ka dik blok hampo mau pat ka badang sna thamai ya katuru ngalayo kalat ban pendep ko wiring na dong shedong ha tu ka building ke blok thamai bun sin habangi Trei ka kam la jong barhoi ki menjor sai ka discipline bet kawe kalong ka discipline ka portrait mo khandai beje te ka por wai ne por ko Trei de san beje nalor kataru ni bat mo ka ki kentien ki bangila ya keren barki try ni habat ya ka jingkular ki namar bangi songtu hadin bangi bat ya ka jingkular ki yo jing shania sisian hi bangi yo ka jing shania ka kam judo re ki briru kin khot be yangi namar kila shania momenta te ngadon ki parlok ki ba ngia Trei lang hoi ki don ki shong jajaj kam ru da ka kam ka bangala male marwe ka kam ka bangadon kam ki parlok ya Trei lang nga hoi ngaju le wiring ki yang brio da ki khot yanga ka home service ban repair kinu ki laj kinu ki tiaru ka kloi ban lej bun sinti ngaju shem bet contract system bet haba ka kam ka ba Trei abang apa ki por mesha ki por menta ka demand kala kam bun ba ki skill ki kuma ka sarkar li la ple shibun ki skill training ka ba ngi ani ka po jalaru kamar tatien kila bun hi ki ba kwa ban nang ban pentibet ila jong isap ka ki dan haba ka do ban ngong ru kwa nai kuble ka batisi channel ka kenhon jong ki baro hi namar kila la ban aya ni ka kalat ban sam ya ka jingal ti ka jonga ka ba lingkot ka ba kendia da ka por ka chungi krishibun hoj kane ka chingkar pat ya mo ya baro hi ki brio mo ada ki kwa ban le wiring thamai la ne ki kwa ban install ki CCTV ne ki solar panel ne
Ngakerpa ki ba soba bikin phone lem yang hau ne number harum 94853918990. So way 7085275 186. Kulish shibon.